Real beat. Ngalang ngop jingieid jong Pynban iehnoh shiteng lynti Dohnud mynta prana ngan Shem jing iaid marwei lynti jingieid jong Phi La Pynmong Phi La Pynmong Yo playing aduway jing men ba unay Kadang nikipordang to ka jingieid ngam tip balaya pinga shobyet kashadim kapang hinre pim skuto ka jingieid ba shisha pilado katonggalat ngat ngam kwa sa shisen namar ngam kwa ban pang kaminsim ngalang ngop jingieid jong Pynban iehnoh shiteng lynti Dohnud mynta prana ngan Shem jing sngewbha iaid marwei lynti ka jingieid jong Phi La Pynmong Phi La Pynmong Hajing fos niyo piwan ban pao kat banga dangkin mau umat mga kijaw kikular baro pila lindet Hindre ya pingam labang klet ka jingieid nga lapin Phi La Pynmong ngam laban klet wat labun kisnem Fimsgap yang apile kumba pikilut ngam kwashu ya piban pentut ngalang ngop jingieid jong Pynban iehnoh shiteng lynti Dohnud mynta prana ngan Shem jing sngewbha iaid marwei lynti ka jingieid jong Phi La Pynmong Phi La Pynmong